Ka jingïakren halor ka jingïoh rung laitlan ki nong Bangladesh sha kane ka jylla ka la long kawei na ki mat kaba la pynshong syier ïa kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud, bad kawei na ki daw kaba la pynsuk ïa kine ki briew ban ïoh rung laitlan sha kane ka jylla ka dei namar ba ki dang don ki jaka ha khappud ki bym pat don ïa ka jingker sainar lane ka fencing kum ha ka district West Jaintia Hills. Dang mynhynnin ka sngi ka 8 tarik u Jymmang 2025, la lah ban sakhi ha ka jaka khappud kaba don ha ka thaiñ Muktapur, West Jaintia Hills, kumno ki nong Bangladesh ki pyneh bad kim salia ïa ki shipai BSF bad ruh khlem sheptieng ki rah da ki dieng, ki siej ban ïaleh pyrshah. आप बंदूक छोड़ो। ये हमारा जगह है। समझते क्या आप लोग को? हसीना ने दिया, हसीना इंडिया में, हसीना के पास के जाओ आप। ये हसीना वसीना नहीं है इधर। Ha kaba ïadei bad kane ka jingeh ha khappud, na ka liang ka sorkar jylla haduh mynta ka dang wad ïa ki lad ki lynti ban khanglad ïa ka jingïoh rung laitlan kine ki briew sha ka jylla. Hynrei haduh mynta mynne kane ka kam ka nang ïai bteng bad ka jingdon jong ki nong Bangladesh kiba thmu ban rung tuh sha kane ka jylla ka la nang jur, bad ïa kane la lah ban pynshisha lyngba ka jingïoh kem ki pulit ka Delhi ha ka taïew kaba la dep ïa u snar nongkhaïi briew na Bangladesh, u Chand Mia, uba la phla ba u ju pynrung briew na Meghalaya. Entry करते थे। दूसरा, north eastern border है जिसमें मेघालय खासकर, जहां से ये अपनी डंकी रूट से आते थे, वहां से जो मेजर स्टेशंस होते हैं, चाहे हावड़ा हो या गुवाहाटी हो, वहां से ये दिल्ली की तरफ आते थे और उसके बाद ये यहां पर इनको अलग-अलग employment, basically manual job में, जिसमें rag picker, scrap collector और ऐसी under construction job वगैरह में इनको जॉब मुहैया कराते थे। Nalor ka jingphla u Chand Mia, ka jingkem jong ki shipai Border Security Force ïa kine ki briew ka dei ruh ka khubor kaba ngi ju pynmih na ka por sha ka por bad kumjuh ruh na ka liang ki seng bhalang bapher bapher ruh. से आया, कितना लिया वो जो आपको मदद किया वो? ठीक ठीक से मैं बताओ। काज करता हूँ राजमिस्त्री का, राजमिस्त्री काज करता हूँ। मैं दिन के 500 टका मुझे भी बताओ। मुझे एक लोग बोला, तुम एक काम करो, तुम इंडिया चला जाओ, हमरा इच्छा को। मैं बोला, मैं तो हिंदी नहीं पता, मेरे पास पासपोर्ट नहीं है, मैं कैसे जाऊँ? তো পাসপোর্ট নেই লাগবো, মাতও নেই লাগবো। মাত, বাংলা মাতলেও সমস্যা নাই, ও আমাদের এইভাবে। বললাম, আমাদের তো পাসপোর্ট নাই, আমি কার সাথে যাইবো? Dang ha ki shi taïew kiba la dep, na ka liang ki shipai BSF ki la ïoh ban kem ïa bun ngut ki nong Bangladesh kiba la thmu ban rung tuh sha kane ka jylla ha shilynter ki jaka khappud, kata ha ka 6 tarik u Jymmang. Ki la ïoh ban kem sa ïa saw ngut ki nong Bangladesh katba ki dang thmu ban rung tuh na khappud ha South West Garo Hills District. Ha ka 5 tarik u Jymmang ki la ïoh ban kem pat ïa u Tafur Rehman uba la rung tuh sha ka jylla na khappud ka South West Garo Hills District. Nangta ha ka 3 tarik u Jymmang ki la ïoh ban kem haduh san ngut ki nong Bangladesh na East Khasi Hills District. Bad ha kane kajuh ka sngi ki la ïoh ruh ban kem sa ar ngut kiwei pat kiba rung be-aiñ sha kane ka jylla ha West Garo Hills District. Peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.